Kublai pi barok ni pedang sngobhai pi syak ni ketup kebor jengi menta ka janmit. Hasyam ni sedang ni pet chwa ya kimat ki bakongsan. Play perda Modi ya ka jengi lang ki mayor ka seng BJP Hajala Gujarat. Kentu kan Nirmala Sitharaman ya ki karkhana fintech kari India ban pintmaya ladi ha ka ban wanra ya ka yok kot ka ban ne bat ka baskem. Syah penkup kerdan polis Syih Hajar Lais Pak Sangut di Samla ha ka convocation ka bapra jong school ba USTM. Badai ban Shimkia bat khamkin korswa ya ka mon jong pinong song kaput ong udukhat ka kinun menteri ubaran ton linggok pangkhat. Ki khabar ki babnya. Menteri Rang Badu Jongkari Narendra Modi ulah kintu ya barok ki mayor jong ki municipal corporation ki badan hapo ka jingelam ka seng BJP ba kin penle jingmut ha ka banwanra ya karoi kapar ha barok ki liang hapo kinong ba jongki bat ba kin kham shimkhia kamtam e ru ha ka ban khampensuk ya ka shong kasa jongki patba da ka bakran ya kani ha ka jingelang BJP mayors conclave ka ba ars ni lenter ha Gandhi Nagar lingba ka video conference Menteri Rang Badu kari ulah kintu yaki bantrei na kabenta ka bha kamiat jongki nongba jongki da ka jingi shim mentalang jongki paitba nongsong shnong ulaong ba ki municipal corporation ki don ka jingi dei ka bajan e bat ka jing im ka man la ka sngi jongki briu kumta ka dei ka jingkit kle jongki mayor ban yo ya ka jing shanya jongki nongsong shnong umudi ulaong ru ba ulaong yaki baki dei ban penle jingmut ha ka ban penroi ya ki nongba kat kum ki jing pen kre ki babiang bantai ya ki jaka khai pateng ki babiang kilat ki lenti ki babiang ha ka bai dei bat kalet kawan kieng kisam bat ki jingkhu jingsuba hapo kinongba jongki सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास और सबसे महत्वपूर्ण बात है सबका प्रयास ये जो वैचारिक परिपाटी भाजपा ने अपनाई है वही हमारे शासन के गवर्नेंस के मॉडल के डेवलपमेंट के मॉडल के हमारे शहरी विकास में भी वो झलकती है Kementeri Jongkatanat Platingka Jongkari ka Nirmala Sitharaman kalau ong bakari India ka don ya ka benta ka bakrau e ha ka banyalam lenti ya ka perthai barok kawai sya ka lenti jongka yo ka kot ka papahu pahai bat ka baskem bat baki karkhana fintech Jongkari India kidai ban ngam jeliu shu ha kilat pinmi pisa ki babun da ka bayai penthamai ladi haba ajing kran ha ka jingelang global fintech fest arajar R4R kasi tharaman kalau ong baki tna trekam ki bapet bat khmi ya ka yo ka kot kila pentrekam da ka yo ka kot ka bane bat ka baskem ka balong ru kum umaudong jongki kam ki jam baro Future of finance, therefore, is going to be even more VUCA. Very difficult for any one of us to put a finger on any one aspect of finance and say this is how it is going to be. But yet we'll all have to think within the available parameters, plan, and also be ready to prevent any black swan events. Ka convocation ka bapra lani ka jingpen kup kerdan puli Jongka Meghalaya University of Science and Technology USTM kalalong hinin kasngi ha ka jing yadan lang jong ulat ka jala Meghalaya Satyapal Malik bad umentri katanat ki kampo ing jong ka sarkar jala ubat lakaman rembui bad kiwe kiriu paukmat Syajar Lais Pak Sangut ki samla puli kila sya penkup kerdan degree ha ka ba khat sangut nakini kila yo ya ka kerdan PhD degree news pa new pusangut kila sya penkup kerdan postgraduate degree bat sanspa khat sangut ha ka kerdan undergraduate degree haba ajing kran ha kani kasngi ulat ka jala ulo ong ba kani ka school ba ka don ka jing angnut ban pinkala ya ka jing im jong ki brio ha kani ka than da ka bak penkup bor yaki da ka jing nang jing start unong yo ya ka khusnam
ya ka kusnam Padma Shri Umanas Chowdhury bat u Dr. NN Datta kila yok pediang ya ka kerdan buram Honorary Doctor of Literature bat ka kusnam Doctor of Science hakni hi kasni. जब ये पता चला कि जब से पार्लियामेंट का इंस्ट्रक्शन हुआ तब से बजट के वक्त एजुकेशन से कोई डिले ही नहीं थी। सब डिपार्टमेंट के हेड जब पास किए जाते हैं तो पहले उससे एक या दो दिन बहस चलती है। एजुकेशन से कोई बहस नहीं होती। 6-7 सब्जेक्ट होते हैं इम्पोर्टेंट, उनको जोड़ के एक दिन वोट करा दिया जाता है जिसको पार्लियामेंट की पार्लियामेंट में बोलते हैं गिलोटिन करना। Udukhat ka kinhun menteri ubaran ikton ling dot tongkar. Ubalalong ru usong knor jongki regional committee ki barim na kabenta ka West Khasi Hills. Hakasni ningkong ulaong ba kabenta ka bakongsan kalong ban shimkia bat kenkor shwa ya kamon bat ka jingsngo jongki nongsong shnong ka thain kaput hakapor ba pinbet ya kabenta ka baar jong ka jingya kaja kaput bat ka jala Assam. Da ka bakadaw ru artat ba ka sarkar MDA kalapan ya ka jingslur bat ka jinglong ka baklo jong ka ban pinbet no yakini ki jing ki belane la palat sanposnam utongkhar ula kentait ru ban pediang ba ka jela Meghalaya kla rem ha ka benta ka beningkong bat ula benrap ru ba anamla dalelei ru bandan ka jingya pinbet biang na dong shadong bun ngut kinong song shnong ki ba shong basa ha ki riutli ki jaka bladep ban pinbet ha ka benta ka beningkong kidang yai beteng ban persya jor ya ka dorkhas jong ka jingya sngutu jingmut lani ke MOU balaya soi hapneng kini ki artli ki jela ha ka art khandai trek jong uluber haringkat ka jingya don lang jong menteri katnat ki kampo ing jong kari u Ahmad Shah hanong ba New Delhi kila pen pauru ba ki kwa ban yakren bat yatai sani biang sasisian halor kini ka dorkhas. We want to see that those people staying in those villages, they will be happy. As long as they are happy, our settlement may not be termed as successful, because we want to have this settlement to ensure that people residing in those border, they will be happy and they will feel secure. Kador barsh nong mauyong rim bat ka mauyong Japung kila berngem ban lech ka National Green Tribunal NGT lada ka sarkar kamla ban pensange ya ki jabo ki bami na ka jaka oddo hasilong bat ka Meghalaya Dairy Processing Unit kaba pentut syakawa umsing. Habakran bakilat patay kubor urang ba shnong kamawyong rim uba lingdo nongpiur uloong ba kalong kabasngu kya jingmut shibun banyo halor ka jingjabo jongkawa kabadey katlong sam jong ka Greater Mawyong Water Supply Scheme. Hapo jong kini ka scheme la sam ya ka umbam umdi syapalat nyo hajartli kilong ying jong kini ki artli kishnong. Shushu uba nongpiur uloong ba hakapor balik jurep lang ya kini ka jaka haka shpautrek unailar lalap ba ka daw ka penlong ya ka jingjabo jongkawa kadai na ka jabo jaban bla pentuit na kini ki artli ki jaka. Kendai si kontrolek jong u agos. Karon ka joint inspection teng jong moyong rim bat moyong Jepong ngatay hang turu tay i video ba lapaw ba hang tu la isay ba ka jingjibo hi kadai ba kapatut kawam sing kadai na po ka cakaw do. Namar bangilalam katu ka jaka sa sni hang tu ni di kalong chemical baru kan sinta ka banyak tu ba ka ba sa sni nang tu. Baru kita kinyot kidiang kiap lo. Tekan ja ayu lada katukal kapolis kawa, anja ayu lada kibriu kibam kidi untuk om. Kinong di madan hanong ba shlong. Kilapin pau ya ka jingbam sngohun jongki ha ka bay day bat ka jingbu dak na ka benta ki jaka de jingde ha keleng ki jaka jong ka sor shlong. Bakin tubru ha ka jaka bat nambha ka yadi yathiet ka badai ha khandailat. Kibor sarkar ha ka mit sniningkong kila lek ban perut dak ya ki jaka de jingde hakeleng ki jaka jongka yo khandailat bat hajil rut ikong violent pertu ibadai iwei na kinong di madan iloong bakin am pediang dalili ru ya kini ki jaka di madan
namar belale jar-jar ya kini kikam ha kapor siteng senya. Da kaba dawa ya Deputy Commissioner Bantuklar lem halor kene kebenta, kini kinong di madan kila ong baladai ban pruit dak ya kini kijaka di jingdi haringkat ka jinges lok lang bat kinong di madan. Marba, soalnya nyipnya yang kau lain. Tang ba pidai ban ro haman la ka area de bandan si membar. Isi membar deh. Yang hindai nang tupan. Nampai terkat ba government ka ka wan ro dan mit dan badan manu. Ajing wan jongki dan mit de galong no. Badan kejing ku jongki ka area ka halandet ya ka ka ba. Na kalian kaseng ni montip ya kata. Mentapat nginpet ya kajing long jeman ke sembiring hasilong. Kajing syet kelong arpun riu degree Celsius bat kajing kriat kelong kat nyo point iwe degree Celsius. Kajing sengam kawau kelong nyo pun riu na kasispa ha kapor men step bat prapulai na kasispa a kapor janmit. Kandon kajing hap slap ha ki babuan ki jaka. Sashi sinpat ngipin kenmau biang yapi baya kani ke kubor ke jongi. Pilar uban pet live ha ke YouTube channel Jongka Did News Shillong. Haswa bangin pinkut ngimpet biang saisin ya kimat kibakongsan. Play perda umudi ya kajingilang ki mayor kaseng BJP Hajela Gujarat. Kentu kan Nirmala Sitharaman ya ki karkhana fintech kari India. Ban pintamai ladi ha ka ban wanra ya ka yok kot ka bane bat ka baskem. Syapen kup kerdan pulis Syihajar Lais Pak Sanu Pisamla ha ka convocation ka bapra jong skul Pak USDM. Bat day ban simkia bat kam kenkor shwa ya ka mon jong nong song snong kaput ong dukhat ka kinun menteri waran ikton lingdong tongkar. Te perlok katung la poisha ka bakut jong kan ketup kebor jengi menta ka janmit hadup da sheming bat pila shay kesngi kublai pi baro.